Bitar u Elon Musk halor ka jingja ha Las Vegas nakadaw ka jingpulu ki Tesla. Ka Las Vegas Metropolitan Police Department ka ong ba ka jing penjot ya ki Tesla kadai ka jing penhir thma balatmu daw briu balayo i ba ukup chanyong. Ka we ka video ka bakpen i ya ki kato katne ki Tesla ki balakam ding kalapau haki rensan sosial media kabala pensyepting har ya ki brio ka jingja ha Los Angeles kadai ka benta jong ka jingkiu jong ki jing ya ki persya bat ka jing penjot ya ki kali bat ki jaka jong ka Tesla katkum ka jing pelaj kubor da ka Las Vegas Police halor ka jingja badang syen u briu bakup janyong layo i bo thang ya ki katto katne teliki kali Tesla ka senator barem jong ka Nevada State ka Elizabeth Helgelian kala report ya ka video ka bala sapriang bat kala tho ka jingja mentaka step hakan nongba jonga ka Las Vegas katto katne teliki kali Tesla ki lakemding kane kalong ka ba shirkhai bat ka ba snew day ban sange no mardor yaka u Elon Musk ula jubab yaka jingpus jongka da ka baong ka jingja kalong ka balamwir u try jongka Tesla ula tho kane ka jing penon kambor kalong ka balamwir bat ka bakla sisa ya ka Tesla lachna tang daki kali elektrik bat kam syam lale AA banyo yakini ki jing penhir thma ki basneu kane kadai ka jing penhir thma ka bala thmu persya ya ka jaka jong ka Tesla u asistan chief jong ka Las Vegas Metropolitan Police Department LVMPD u Dori Koren ulayat hu hakin nong tho kubor katkum ka report jong ka NBC News ngingej bakalong ka bajengai naki wepat hakane kapor ngimngej bakan don ka jingma yaki paj babaro syu asistan chief uloong ba ubriu ubala suba ula pendon kam yaka ka ba ikumba ki molotov cocktails bat ka suloi ban penlong yaka jing penhir thma jong u da ka ba benrap katto katne ki kali Tesla kila julor kan thop ya arteli ki bala kemding ki babon ki briu kila ajing mut ki ba kersian ya umos we ubriu ula tho tang katto katne snam menswa ki briu kila le ya kane kila yaro ya ka Tesla bakalong ka basumar ya ka Maryang mentapek ka basngausi kalong dalas dangyaj kila wadaw we pat ula benrap ki day ban yokem syakem pat syapenrem kane kadai ban sange iswa pandon bayap kublai shibon